Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ready? And action! Cut! Kalong shisha kebapan kendit ya baru kipat ba namar kawai ke video kebatang katlai second kebatap ha YouTube channel Impress Studio kelakot palat 100 million view ne shiklur 100 polak ngut kebapet yakni ke video kebai kerteng behind the scene jong kawai ke music video kebai kerteng dakum nosha ngan penjanai yakni ke video latap naduk ke kaliterik no pra araja arpeu handrai hapok ke kaliterik kelangkot araja arpuai kebalong shibanai thik kelapoi haduk 100 million view kibapej bat nyep saw hajar ngut kibalai bat cepa hajar ngut kibadislike namaria kene ke video lapet keleng kiri ke perthai kajing kiustat kene ke video kadai namar 8i hakapor bautung shop umut pen kedup ya kapuron hakawai ke jekah kendong handrai ke balengo kalong ba ke music video cung kene ke jirwai dakum no ngan penjanai ke bala depthap kene ke juk ke channel kadang yait kumba arlak tam ie kibapej yakini kiteng shop berpuron cepat ba kim dah itu bah markiyeng hajaka ba kendong bat jakadum kumta banyak tip baro unong sanhima ulawan ra ya kajing keren kebakar pang bat uhaban moyong ubadai uteng shop basa hapan usla perkasamla yaida basan kum kepuron ke basa hasilong hab đánh chân ngầu ba bờ thấy ba ngày ya usia ban ban ngayo ba Langal suk ni jenjar marwengan yasak mahab dan jenjot jingba bekala kublai pi barok pai ba ki baju kershan ya ka channel ke jongi unong sanhima mentangi dan hangne arngut ki samla iwe ni aktor ini de aktores de ngisukman berpentip sepi ba kawai ka video wala kadai ka video ke batang katlai second handrai kene ke video kala poilut sabarok perthai brok away kat hadu bala poi 100 million kamot siklur ndri pholak ngut bapet ye kene ke video wala kalong tang katlai second ya ke bala thap hakawai ke channel ke bala ai kerteng Impress Studio dia ya kene ka video kadai ka ke bai kerteng behind the scene jong kawai ke jingruai ke bai dakum nosha ngan penjanai Baria kene ke video la de polite hakane hi kejuk ke channel ke bala poi kumpa arlak tam ki bapet ya kene ke video ya ke bala ak da kine ki arngot kam tam ini i aktor i ba kerteng kumno Haban Moyong. ini i aktor i de ba kerteng haban moyong na khina po penusla ngim de i than ye ke dur ke jungki namar bakalong khamdom ti menta ban wanra ye ke jingi keren ke bajana ngi wanra sendan ban i ti menta rai pli i pa ba ye kini arngot ki dur kamar ke jungki bor arngot kita tempat buku samarki atau kedor pemi ibha ke video timentangin wan rakyat ki timentangin ya keren kong ber i aktor i haban moyong tikmju i donro ini aktres i yaida basan i badai i aktres timentangin ya keren kong ber i haban moyong tingi ba haban moyong piatu yang i ngilei i to ke video ke bala pau ba to ke jingrwai ke bala tap dak ba ka ikerten behind the scene tibatai kendiat jepang to ke jingrwai kumno pipoi ban akh to ke jingrwai dakum no syangat penjanai Ka jumpa jonga ban ak tu ka music video dakum nusan penjanai deling ba kajing khot jong i ba arsil do ibri producer jong ka tu ka music video dakum nusan penjanai ti ngi to ka behind the scene part haka hato ka video ba plak ka music video plak makan mau lapoi ka nongut ki bapet to ka jirai jumpi Benta kala apoi alak tam imat kunta to ka music video di batayang ngi kundiat haba ka music video ka lapoi kumba arlak tam te kumno pa ka behind the scene ka bla tap ya ka ba pen i ba shoot mo per shooting bali pa ka poi hadu 100 million ningkong nga ai khuble ya ki nong kersan ba de ka jing kersan jong ki kala ban poi hadu 100 million Ikhniar ngin pai sa shapi mah i aktres yaida basan di piatu yang ni hatu ka jingrai ngai ba film da i than itu ka jingrai music video da kumna sha di kumna pipoi pat ban yashimanta hatu ka jingrai music video Ngapoy siya banta hagan ka music video
lingba iba arsling do iba long ru I parlok jonga bla itu la khamslam hi te ikhot yang ai ong pitriat yang ben ak kawe ka video ba yak min actress te tu shisha te ong pat yang shak phi tang don we pat tang khandiat teng ong to kata nga shukwa ben yarap ya phi te tenga teriak ken Ready? And action! Ini kan berpi nomor bakan ne kedai ka behind the scene kelap poi kumba country million. Ti pi juper poi perkat ba ka behind the scene ka bakat kalai second kan poi adu country million. Kin million view ma. te warla ka taru nga ai khuble ki pat ba baro begila kershan bhaya kani ka music video kham tami ki wei pat ki barjala ki bala pe ya kani ka behind the scene Pi batai yang i mana bapet yang ni ka video kat kum ka jinglap ka jong pi. Ki khatua ke ki detang ne po jala jong ine ki bana bar ne ne ki bapet yang ni ka video jong pi. MP hajing pet jonga te ngai I bun hi ki bana bar hi na bar jala na bar jong ka India na bar da ka jala Meghalaya ru ki bun ki ba nga pet tang ki comments ru ki bun ba don ki ktin English ka ktin Hindi te ki ya comments unto ki ong ba kum ne te le si bun hi ki bana bar hi hajing pet khasi te duna hi don tang e tang kat no tang we ar ngut e nri babun te kabun sa bar jala hi Te boleh ka poi adu country million. Pila on batai. Adu country million apa sebenarnya? Ngadu ngampoi perkat baka poi hadu kata ningkong iba RC pelat yakani ka music video o yakani ka behind the scene te I pelat te I ngong ngabli pelat ti ong ngasu pelat kai pet kai te tempoi perkat ken kajing pelat kai pat kalong ong kum do ka ke ka sapriang satlak ka pertai empoi perkat ken long do kat ne kini baru khat te di jing punya ublei hi tharai Atau kan kan ka jengkiu jo kan ka video ka nomor tang nomor ba pi mut kedop ne pi le ayu atau ka music video. Ha ka bangaru ngam da iyu ha pila on batai kan dia bahkan lu bahkan kiu atau ka video mo. Hang tu ngamut syukuta mo tangam to. Di ba? Mut kum dom noro. Hang tu pila batai long ba pi mut kedop ma pi aktris ne kedop aktris pi ne de ya dom ne kum no atau ka video. Tak kan dia. Hang tu ti mendai bikin dom ngi ba ngimut ya le iet mo. Ha. Dia tak kadau mo. Ha dei nang kata kadau ho. Te iba moyong yong ba I mut kedop. Ti pi batai sama pi long hak tu ka video ngarung am da I ba su I lukuliak. Su batai na pi kita rai pi ka balai mo pi haduk kan akhir tu video. Pi le ayu tu ka video. te hakatu ka video te ba I haban ila dap ya tho shawai te inda dap ya tho pat I kum bakla ken gajing inti jong I poya lang samla bat nga de lang bat nga pat te kum tu ngila ya I la khamya jan ting la ya I pat te ngi kendu pat hakatu ka jaka ba phisia ru phia yu I katu ka hidden scene te ima I la sang le yang dinak ta ka daw ken ka sapriang pat katu ka video Itu nanti we can try halang dat jong pi dei kan try pada. itu te ide iparlong iba nga le kendu ngai te na syukhat kai kan yung ngai le lagbat nga Kumushan rang katu ka video kelas apriang. Kibon ki bakaran banyak pi don bakan tho pi. Pis ngam no pan. Nga nagaling jonga tingam sungawi nga su yo man sim mo ba makiro long kumbaki ai jingmut ka jing duna jonga. Tinga su komen nya kata baki ben rom lelai. Tenela jo pi pat nomor baki bon bakan tho nomor baka video kelas apriang ma. Ka akhir ma. Ti kita bakan tho ru ya pi ha komen. Ti pi pat pis ngam no. Pis si ne pis komen ne kum no. hoi nakaliang jonga don ki comments untuk ki ba long palat sisa ka jing kren jong ki ting ru nga hoi nga don jing sngo nga kum ka kan thei brio
ngadon jing sungi tang ba da perkhat ka wei pat mde tang manga ba akum kitu ki wei ki ba example kum ki actress hapo ki Bollywood Hollywood ki ak palat banya ka tu kum bak mangi khasi ten long iu dan ki khasi pat ki kan tha ki ong khasi jongi mya ha ban akum ne ngam tip balai ki ong kum ta ngam la sung tu ajing sha kap de ban ai kajing syakib ai mensi mengi ajing kersan ngi lek si kitu ki dakhar kitu ki Hollywood Bollywood ki lek kum tu ngiru ngi habde ben penbut iki ngiru habdan kata kasam te dan pat ki bai kan tho ba kam internet kum ni kum te la long palat sisa tang ba ong kum hak ni ka music video da kum no sha ngan panjanai pi tu yang pi yo pat bun ne khniak to ka jirwai em ha ka tu teng adon tang hai ti pat hi tang hai tu pat ba lek kenduk samla bat i haban tang hang tu hing adon pat tu ka de hai shalong ne sha pun slak ko jaga katu jakate kade ha po penursla kade ha kawe ka yeng ka ba dang susna te kimpat airong kadang long ka yeng kade ka yeng jong i ba hayeng jong i ba arsling do hi te ipan na i ben shoot hang tu khandiat katu ngi shoot kade por men met ya katu te ngi don kam ki lights ki generator ki baro ani la trish tam ha tu kamit men pendap ya katu ka scene hang tu khandiat eno kan ta ka chimpor tu ka sin ma pi le tu ko ngi sedang kumba nriu steng e ka kut hadu pratam kata hi namar ngin da lasang shoot kami tena long cut long action cut kum ta bai kata ka bampor kan to te pi dei aktor hang tu te pi thu yang i balai pi no ya ka samla la jong pi let no shawai ma tu ka music video nga klem so ilok jo nga mo ngala oh de ilok ma to ka music video oh to ila de ilok jo nga ngala de pi tho bat i te ka jing nga klem mo to ma de bang kum yat bakla ngala kum ngop bagi rong phong jo ka perthei pi bakla yang tik kan ta ka pon ha pi bakla kan bayat oh ngap su bakla ho nga klem don jimut to bang su bakla ngala kum ngop ka kini ki rong phong jo ka perthei ma te kum ta kita kada pi let no shawai atau ka music video music video te menta te thu yang i mano barwai kan ka jingruai ya kan ka jingruai te ila ruai iba arsling do bat ikong badarisha nongshli te nakle ju pi kum no pi poi pani simata ne hamba pisa shalong makipat kide na punusla ya kan ni te ba arsling do te ila kontak yang ai ong badon ka we ka music video te pi la nem banyaram kalong tang shis ngi te ngong dang klut por te ngalap hi tong sabatai ka tarik kadila no te hakata ka singi pat swaban kum la shai kadika shooting te ong yang ai ong yaida philat nem la shai te ong la shai te ong auto hoi ngalat hi la shai te iwan shaw pat idap lang ste ibadi parlok jong iyo arsling do iwan shaw ken te la pui shooting pat hatus ngi to te nakle jong pi pat kan utli ki music video ba pila piak ta kan ka way to dia thu yang music video de la don man suang la acting tong ba la slim ba la kan mau show itu itra channel lu ngai ka kam don show te la long kum ba ak kadika sim ni ko nga hi kan menta pinang dan biang ki music video ba pinang plan ban ak biang ne kum no ngatrai dang don hi trai tong ba ngampat tem tong nga shoot tharai te nakle jong pi pat pi nang don shoot ki music video ne ki ai ki music video jong pi ba pila yo ban simata ki ne kisngi hakini kisngi tenga la yo shimbenta la newtli music video to ke ba kampau ya ki to music video jong pi ka ba kampau bhate kade ka sendur ya kalawei kade na do banga katu de house name aja khat khandai te saka bali jing im jonga saka tu tangkat tahi ti pinang dan biang ki music video ne ki film ba pi ak ma pi music video tengam tharai shu phi ban dan biang henry ka film te kan sa kadon ko ka film ban sa ringdur no shen hi men taus nem ne la shim snem ka tam la ban tim te ka film ka kerteng usia ha ki sentiu bala direct dai iba Vicky Carling do but bala direct iba Vicky Carling do but producer dai bala jet sun
Te shaw bangi pen kunno ikan ke jing kran junga bat phi ke jing pen shai jung phi paj ba halok to ka halok to ka behind the scene but ke jing kar par ke jung phi paj ba te nakaliang jonga gerpat epi ki pat ba baro ba sungba wat num ya sung thu baklai mo ya kan ka video lani ka tu behind the scene ka bangi la ya ak onum sung thu baklai kata namar hang tu video ngim sham ale henry ka datang ka story ka bala tho hang tu bala direct hang tu ka daw ban se ngi hap ak kumbala batai director te nakaliang jongi te baro arngut te ngi sungba wat num sung thu baklai kata te nakaliang jongi te ngi pan ka jingkersha na phi baro banang le shakmat khnang niru nginang ben khnang niru ngila ben ak shu nen ben pen I shu kita ki music video la ne ki films kublai shibon naklian jung phi pat kum aktor ke jing pen shai jung phi paj ba Allah phi hunno tang ka tu ka jing kanno paj ba ne kadi sisa ku ba kanno paj ba ne kalong kum no kat kum tu ka video pla de pla behind the scene nakaling jongi te kumbala ong I actress mo biyong ngi film lai hang to ngi film kadai tangga jing shu ak sudama jing pat ngai pe ba bakin nang yai kershan biang ngi bakin nom ino ngi ya ka music video ni le sing yo lat panak ke ya ki film ro mo bakin nang yai kershan ngi nang ni sakmat ter tom tai te kum tu ngila yo bani kan bakin ki arngot ki ting shop ki puron ki ba ngila yo mi kran te kila pan shai ki ong bagatu kan behind the scene bala thap ha Empress Studio YouTube ya ka bala sa priang ka borok partai ka bala poiro kan million ngot ka bala page kila pan shai ba kam don ai kum kata man pen I ba kila sneu ne magidan bala comment nang tu bakan kamakor na ki pan shai ba ka ditang ka film ka ditang ka music video ya ka ba kila haban aktang ban pen I ba bani hab ba to ka music video andre kim don ai ban ong ba kan pen I ban kamakor ne panjab boram yak jai ban reo te kini kalong tang kasi banta ka ban ak mo acting ki ong ban ba akut to kan issue kum juro kin karpa epik pa ba ki ba pa ka ne ka channel jong iro wat pen bot kan kum balik maki mo wat pen bot mo to di tempat acting to yula sai si pen bot lang kami hap mo ti henry tang ban shu pen I ba to ban pen hap ba to ka story hak to ka music video ti kum ba pikir shan ya ka channel ka jongi nangi kershan bat ngi kum juro pin kershan ya kini ki arngot ha ba ki pen mi ki jingruai pen mi kino yak ba nang mata men personal epik pa ba de kublai shibun ya pi baro arngot kublai pi pa ba ki ba page ka channel ka jongi kublai shibun